Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka Dukan Kitiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hanong Thumai Old Beat House Shillong. Ka Sengsan Perthai Hill State People's Democratic Party ka badap na ka jingsngokhia halor ka jingpenlip boarding kha da ka sarkar jilla kat hadu bakalakta yi kipaj ba nong song jong ka jilla menta ka singi ka santrik ubna yayong arjar arpuwei kala shimya karai ban shong da ka jingelang ha ka hnyotrik ubna yayong arjar arpuwei ban yetheria tai halor ka ni ka jingpenlip boarding haswaban lek pensngau yi ki rai jong ka party sha ki tendong skor jong menteri rangba jong ka jilla Konrad Kongkel Sangma. Habaya keren bat ka Batisi TV Chief Organizer jong kini ka Sengsan Perthai uba Samlin Malngyang uba Longru UMLA jong ka Soyong Constituency ulayatho bakan saya ther sani bha halor kini ka mat hadin baga Power Grid ru kalabu daga jing aipor ka bakhat do ya ka sarkar Meghalaya ban sevdap ya ka pisa bala pensa aram deki kilor tengka haswa ban pundunano ya ka jingsam boarding syaka jilla Meghalaya. Kalau chatting itu kadung kacuk ke pemerintah yang asno baka ketak pelat dah kadung kalau chatting lah ada yang kena iba boleh lah hikam ke bang itrai itu hikam bang itrai mentah nyemla ban trai hikam klaim ke bawah mo klaim ke light ne klaim electricity tu hendai kalau ke bakta aja ke state ke jala jong ni dan hendai halor ke jing ke bang ngi yo i nak tak daung ni sno ban khat ke ki yang meeting ha ka nyau tarik ke bang ngi ni kan do ban ni se thir bhai ka ni ya ka ke bangin panmi namta ka ke jingkran jongi namta nya sa ada pasha sapi hoi ke jingkta na ka we ka por sa we por yi na ka lenga power grid umta ka issue ya ka ultimatum bakin withdraw no ya ka supply ya power sa state ka jongi te da ka long kum nei ka we tin ka we ka sno ba ka long ka ka ba pan subsi ki pa ba bakin sa sno ka jilla te khnang kum ki no ya lang ka banin kong ka long ba nya kran swa hapo jong ka ni sarkar ya ka ka ba mlong muta ni spanmi nam takai ke bang chin decision hadin min sepi sepi re nakalang jong ngam don e bandong ha kani namar nakalang ka RDA ngimpat don ke meeting ya kani ka city ke bagi thoru kila thobik tik tang nakalang UDP batang merwe basa yang tu ngai tang lemba general secretary jong UDP ba jamino tho te habe di kene benta nakalang jong ni ngira sim khia bang ya ka ba ka chin habe di berkuat department te ngi kran yu kani lengba ka party bat ngin sora ya kani chief minister de kata nakana jongi ni abo ban ya kendo ka meeting la ko no ha kan yu tarik ngin seperti chipi kala ka bor ke ka bami nang ta dang le party ngin sa ada clear message ndai tong we priu dak party baro ko we sang yang lai kran hi bat katu kan ni kini ki secretary jong MDA bala so don kamban khot ka ki iswa ba kerja kai ni kajing tho i ko bor manak singi kimi kumno ban dawa bet ya kai ka start UDP ka yen bet ban dawa ya ka power department de ban snatch no na jim sama ne kini kai ngai ba kalong ka bom internet bagi don lang haju government te khanang ba lagi kan itu rum kan ram te nakale ka jungi new tarik ni apu ke meeting but hadin mentaru ngakarpa yo chairman jong ka MDA bari chief minister pandal adap ka election yang terakhir time ni la kerpat ba ungkot kerti no yang meeting kenang ban soft out no yang ni problem